ini ki khun ki jongi basa shabar ki state kelayo banwan pat ashno jongi tengi nalia jongi su komen namar baleba naga jing poi jongi ashno ki ngila ban sumar ngila ban pej ki ngi su he mesim lang ban rangkat bat ki ni rap ki bakin pendap ya gane ban pendap ka quarantine ke jongi haki aku prasngi naga liang ka snong sapa jongi ngi pa yo jing songu ya jing wan jingok kum kini ki mi khat jongi mo tam game MDC ki bala rap mon sobha ya kini ki jing ai sobha kum ki masri kum putih bat ki khau ki ik bakela naga nongpo komiti COVID-19 mentaga jing ai jong ki hane ka snong sapa jong namta gini ki khun samla jongi badon na sakhoi nong ba ban pentikna ya ke jing penbit penbiang shushu ya ki quarantine center haman lagi snong ki bahap apo ke constituency menta ka singi ka nongpo constituency COVID-19 committee ha ka jing yalam jong ba sensi lingdo ubade presiden jong ka ne ka committee harangkat ke jing senran lang jong ki nong mikmat jong ka constituency ki ba kentup ya ba emerald bonsim kumu MLA bat uba balajid rani kumu MDC bat ha ka juga por ki bolong ru ki advisor jong ka ne ka committee kilanang yai peteng ya ke jinglet jurip ya ki quarantine center ha ka ba menta ka singi kila hiar jurip sa sya ki southly ki quarantine center ki ba kentup ya ka shnong so khwai ka umling ka school JNV Hanyang Bari bat ka hilltop restaurant ka badon hajan ka office block development officer jong ka umling CNR di block ha ka ne ka singi na kaliang jong ka ne ka committee kala aiman simru ya ki khun samla ki badon ha ki tegi kamera quarantine bat ha ka ju ka por kila no senyang ru sya ki tegi khun samla daw khau ki jhur ki borti bat ki mosari hagane sngi gila yolat ban beteng ya gejinglik jungo ya ki community quarantine center ki bahap hapo kanong po konstitusi meneng la yo beli jungo ya ki kun samla hapo chnong so khwai nong ba la yo ban ai ki jing yarap ya ki jingbam ki bagi ban bam ha bagi sa quarantine tu nang ta ki musari bagi yo ha pendekam ha por bagi ya nang ta ki berti ki mok kiwi di jing kam ki berkum ki nongsa quarantine center ki dengkam agaju ko por la yo ruban le pek kmi ya ki tu ki samla ki badang shuwan na po Telangana ki bade na snong umling la yo ban li kendu iki ban ai mensim iki batru ban ai gitu bijingerap na ga banta ki ni ki samla ki ba sa ha ka community quarantine center ga bala pen kre da ka dorbat snong umling bat ngingit scam ba ini jingrap barit ijongi kan long ga jing kerku na ka banta jongki agaju ko por la yo ngila yo alat ru ban li jingo ya kini ki government quarantine center ka badan apo JNB school Myangbari bat kan ka badan hilltop restaurant ka badan umling kidan gitu ki kun samla ki badan po Hamri boy ki badan shuwan ki badang dep ban le ya rapid diagnostic test bat dia ke RT PCR test bat bakat begidang am ikini ki test nagaliang jong ka health department begidang le la pensa iki hakini ki government quarantine center palayo ngalayo alat bat MDC bat ki hot jong ka nongpo si COVID-19 committee ban li jongo ban lap dalade ban aimen sim ya gitu basa ban aimen sim ya ki supervisor ki staff jong district administration na po office jong BDO lai don lang ban ni pai ngalayo aimen sim ki baru ban smutu ya ka ground reality but ya ki jing don kam ki jung kiru na kaliang gali committee ki jungi ini lekat bala ban pe ban kmi ban yarap ya kini ki jing don kam ki jung ki ban ku ju ko por nilai alat ru ban ai ya ki awareness ku machnong paham maule ya pumer kalau long jing kerku ya ki ba anong snong pada ku ju ko por na kaliang jungi ru iran kam ka collective effort na kaliang jungi bangin yele ban priang ya kani ka awareness kumno bangin ada na unde yang Jepang COVID-19 ai kuble ya gidor barsnong mo per ki bala ai jing trilang ki rang barsnong ki nongelam snong baro bat ngi kentur in khun samla ki badang don ha ki quarantine menta bekin pendep ya ketu khat sausngi nalor kata kidi ban beteng sa khat sausngi nang baga quarantine period jungi kalong arpu prasngi nang bakan long sir na ka banta jungi wi pingwi ki kun samla ki nong trei ki balasan juna samla kunjuk ki badang wan na syabar jong jela ke jungi